College ka wanrah sha phi ïa ka kot ïarap ba pura, ka General Studies Paper 1. Pynkieng atiar ïa lade na ka bynta ki competitive exam kum ka MCS, MPS bad kiwei kiwei ki allied services. Katkum ka syllabus ba thymmai tam jong ka MPSC 2022. Phi lah ban ïoh ïa ka na ki dukan kot baroh ha Shillong. Ki nongkitkam barim jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ha ka sngi Saitjaiñ ki la pynshai sha ki nongñiah kali kamai halor ka jingïehnoh kam ka jong ki. Kine ki nongïalam ba la ïehnoh kam ki la wan ban pynshai ha ka jingïalang ba la khot da ka Core Committee ha madan Malki. Ka Core Committee ka la khot khnang ïa kane ka jingïalang ban ïatai ïathir bad ban jied ruh ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka association. Ngi ki nongïalam ki la ïehnoh kam bad nga sngew mynlung ïa lade haba kren kumne. Namar ba ngi la leh ïa kaei kaei khlem ka jingïatiplang. Teng teng sngew kumba la leh beaiñ ïa kaei kaei kaba khlem poi pyrkhat ba ngi shu ïeh jyndat ïa phi. Te ngi sngew mynlung beit sha ba ngi sngap ïa ki kyntien ba phi la kren shakhmat. Te na ka liang jong nga wat da bai sar jong kane ka association, kumba phi tip hi, phi ïohi hi ka dur, ba phi ïohi hi kam ba ngi trei. Namar ba balei ba ngi ïeh jyndat kumto. Teng teng nga shu ïathuh ïa phi, kum u longkpa uba kit ïa ka ïing bad kum u rangbah uba don ka iktiar kum u rangbah. Lehse ka syriem kum ka jingïadei arngut. Namar ba haba la kit palat ïa ka ïing ka sem da ka jingïeit ïa ki khun ki kti. Teng teng u rangbah ba shisha ym ju ïathuh ha ka lok, phi leh aïu, phi trei aïu, mynmiet balei phi wan miet kumne, ym ju kham ïathuh. Namar ba u rangbah ba shisha um ju ïathuh ïa kiei kiei ki kam kiba khia na bynta ban pyndap ïa ki khun. Te lada nga u kpa nga trei shitom na bynta ki khun ban pynbiang ïa ka lok. Te na ka liang kynthei lehse ka shu trai sniew mynban. O, nga bna ba phi ïaid kynthei lane phi ïaid kumne kumtai lane phi khalai. Kata ka pynmong ïa ka iktiar kum rangbah ba ïeit ïa ki khun. Te kane ka jingïehnoh kam jong ngi ruh central body na ka bynta kane ka East Khasi Local Welfare Association ruh ka dei teng teng hapdeng ka jingdom. Ka long kumta hi ha ka jingïadei arngut hapdeng ka jingdom teng teng. Haba don ka jingkitkhlieh ka ïing, la wan ka jingsai sniew na ka mynkmie, kata kaba eh, kaba rah ka jingdom. Kata ym lah lait, kata dei ka human error kaba u briew, wan u briew, u briew wan kine sha pyrthei. La don kino kino, namar kum phi tip hi, nga ruh nga ñiah local taxi. Hooid, mynta katto katne snem ngam ñiah shuh namar ka jingbun kam. Nga nang dei hi u driver taxi, teng teng nga nang ñiah hi kali kaba nga don kali la jong. Te nga sngewthuh ïa ka jingeh jong phi ki driver. Mynta da ki phew phew snem ka jingeh kaba phi kynduh, tang uba phong ïa duty u sngewthuh hangno shu ïa u thar. Khamtam ban kit ïa ka East Khasi Local Taxi Welfare Association lei ka dei kaba eh haduh katta, balei ba ka eh, namar ba hapoh Shillong taxi kim long organize kumba long hapoh ri thor. Ha ri thor ki don, ki long organize namar balei, ki don ka parking. Haba don ka parking, u secretary, u president u don ka bor ban teh lakam ïa ki unit ki member la jong. Lada kino kino ki kam kaba ki pynkheiñ, u secretary lane president u lah ban suspend ïa kitu ki driver. Hynrei kaba sngewsih ka long hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, hapoh khamtam Shillong kam don ka parking kaba paka. Kata hi ka dei ka daw bah kaba eh tam haduh katta katta ban teh lakam ïa ki driver taxi. Te kata ka jingbym lah ban teh lakam ïa ki driver taxi ka pynlong ïa ngi ki nongkitkam ka central body ban khia ka jingkit. Ban khia ka jingkit. Kata ka jingkhia ka jingkit. Ha bun ki liang khamtam u secretary u Bah Jerwai la kit haduh katta. Nga advisor nga kham sting khyndiat. Hawai ka jinglut jingsep ka kham khia ïa nga. Na bynta kane ka jingtrei na bynta ki taxi. Dei ka jingkit te ka la khia shaba palat namar balei kam long organize. Bym long organize ka point ka long ba ngim ïoh kata ka donation ne kata ka membership kaba paka ba kan poi sha central body. Haba ym don ka donation ne ka membership ka paka na bynta ki unit bapher bapher, kata ka pynkhia ïa ngi ka central body. Ha man la ki kam na ka liang ka central government, na ka state government, ngi leit meeting sha Delhi ruh ngi hap sei na pla. Haba long meeting ka awareness na bynta ka police department, na bynta kino kino ki kam ruh ngi hap sei na pla. Namar balei ka unit hapoh East Khasi Local Taxi khamtam ha Shillong kam long organize. Phi sngewthuh bha ïa kata. Tang ban lum ïa ka bai member shitom haduh katta. Te kumno kan ban tyllun ïa ka kam kam dei kaba suk. ïa ka central body ban pyntyllun ïa ki kam, khamtam ka unit ka jong ngi lei ngi don ki jingïasoh bad ka Delhi bad ka All India Trade Union Congress. Kata ka dei ka kam kaba eh haduh katta ban pyntyllun ïa ka kam. Kata ka dei ka daw kaba nyngkong, ka dei kata ka daw kaba ka jingkhia palat, ka jingkit na bynta ka jong ngi central body ba ngim lah shuh ban kit ïa kane ka East Khasi Local Taxi. Kata ka dei ka daw ba nyngkong ba ngi dissolve noh ïa kane ka. Ka daw kaba ar ka dei haba ngi ñiah kali ka don kine ki langïung hapoh ka lama jong kane ka East Khasi Hills, ngam lah ban kdew kti kita. Tang ba ki don ki langïung kiba berbih ba ong ba o ki member jong kane ka central body jong ka East Khasi Local Taxi ki ïa bam pisa. Kata ka dei ka daw kaba ktah eh ïa ngi ki nongïalam, khamtam ïa nga u advisor lei, kaba nga phi ïohi nga trei ki kam kaba khia ba khia na bynta ka state government, na bynta jong ka state hi baroh kawei. Namar nga la trei kam paidbah mynta 30 snem. Te ki kam kiba nga trei nga shu trei bor met na lade, nga trei da ka jingïeit ïa phi paidbah. Bad haba phi ïohi hi kino kino ki kam kiba nga trei, nga trei beit khlem peit nongkylliang. Khlem peit nongkylliang ka mut ngam ju don kano kano, haba nga trei nga trei hok naduh mynsiem, ngam ju peit nongkylliang. Phi peit kine ki jinglait kam lait jam mynta, phin peit kine ki jinglong ki nonghikai mynta, phin peit kine kiei kiei baroh khoit nga trei khlem nongkylliang. Bad nga u dei briew um ju don nongshun bad um ju don paralok. Ym don nongshun, ym don nongshun, ba trei nga trei beit.